Khasi Students Union KSU Delhi Unit hapo ka Jingiarap jong ka Samla Marbiang Khongwir President ringkat bagi dekot ke Delhi ke lahir Mardor ke Delhi Airport hadin balayo ka jing pentip ba weu Samla shenrang Khasi ula kiring kensan hapo ke airport shwa ba unwan paino shenong ba Shillong. Kirkhot jong ka KSU haba kila poi shi ketika jaka Khubor badai pet kila IT ke jingit Khie baro ha kirkhot jong ka seng. Hadin kata kirkhot jong ka union kila alamno iuniu kena sha hospital bat kila pentik kena bola yo ke jing sumar ha kapor ka babiang. Hadin bala pelat nyo ya una hospital ya uniu kena labo bansa shwa ha Meghalaya house ha Delhi tat hadu ke jingwan poi ki bahaying jong na Shillong. Ka Presiden Jong ka Seng, ka Samla Marbiang Khongwir, ka lapan pawe ka jing sengongo yaw Dr. Arshan Khongwir, ubatrei hasafdar jang hospital, na ka benta ka Jingiarap jang hospital, ka balay rap shibun ya ka union ban penbet ya ka ni ka jingja, bat ban pentikana ya ka kwat ka Khie jong teu kana. Ka Khasi Students Union Delhi Unit kalapan skembiang ye ka jingkut jingmut jangka ban yeng rengkat bagi dekot jangka na ka benta ban yai kener ka keti ka diang bat kamon na ka benta ki para dok para snam ki baju shem jing e bat jing janjar hanong ba Delhi. आईडी आपकी हमको अंदर एडमिट करना आप वहाँ से देखते हैं